Piperlok hagani kapor ke pemerintah ngawan yang cepi. Try nap yang jongpi pilapet jaga tu ka trailer ka bang alap ni. Ti hagani kapor ngaku ban ya detail bat ki ki ba habang yoi. Habang yoi bat ngayas ngau. Ti ban sa yalam bakla ya ki pat ba kani kalong ka fall. Kalau ngajeng bakla ban ong ban sa yalam bakla da ki brio ki ba klem dawat jing tip ba klem da ayu ba syukwa ban penfil no ya kata namar kat kum ka constitution jong kari India ban protes kam de ka jing khang na no uni upa i jru umla i ban khang dengan ngan share hang ni ya katuka ka ladaki protes da jing jai apa ki protes ki follow ki rule te to ngan share hang ni sapej tikat kum ka jing kren ka banga ngala pej bahan ka jing kren ka jong uni upa i u directly bej kalong bej ka jing tap ej miau ngam tip su uni upa i udon hakano ka condition gan ula klek bej ne ula tip su ne ula long kulmar kli kade kata hi kat kum ka jing yo i jong ki babun balang ka jing i jong ali te imat lada dei u pa i jonga kan ngala yalami u sa downtown le ne sa Apollo Hospital ban Sumar le se idan jing thut haka perkhat padany mar ila bakla ya lenti te ini pa imi bale imi menta perlok bale imi aga por badang long MP u por badang election u Dr. Ricky iklam kran ye ti menta bale karung kenyang hau nganga perkhat ba le se ini pa le se hakitu ki por idang le training sepo garo ban study bah ban you nomor sa pengop nomor ini pa dapat haka sirukom kan ila sa pengop bapli ngapet juga video jong ngan batai mau yong hanang don si hajar ekar kata ka pardoyong yong amla pan pentre nomor mata te katkum ka jingbu ya kan ni ka jingbu jong ka jing ka mat ka baki bu na kan ka nakaliang jong ka Voice of the People Party te ki ong ba ki kwa ba lada phi pli yo yong pli lang te barok khoj bakini ki baduk kini ki ba kamai ki ba im jakpo na katuro kini im lang kenya kamai lang kan bale ban chule tang ki high level ipa pat ibatai kumno ha to ngatrai phi ki ba sngap phila sngap hai ong kumno engi dem tan bisa ban pantrai kumta te bale ka sarkar kamla lada ka NGT ka khang ya kata ho ka NGT ka khang te ka sarkar ka de ka kamram jang ka sarkar kan ban lao ya kata ban ya keren ya kata ini pa sakawai pat ka ba ngan keren kan kalong ba pa ong ba ya kane ka jing penrungkam ya kine ki bala chongthaj ma ipa im tip imwat jing tip re ngangadon ka proof ngan share ni ngan share sapej perlok kadon ka agreement ha usnem arjar ar phulai ka adon ka tu ba hapsiu ka sarkar kong hapsiu tat dor kum tu hapsiu sidang dor ne kat kum ba ka bu sarkar te balai pa itap miau kum ikelan jak tu ngang tu yang bam dan kum kata ko pa ngong pija sai piwat jing tip ya kai pa namar ba kadon piong ba 4 yo ya kita kinong tre te swaban la kasorkar swa bagan la tip tu ni unsong thaj kata kasnem te la de ban recruit da kiwai la de ban tap em da kiwai ki ban rong gitu ti pa syukran matla kam tu ngam tip ka jengkran phingai ka jengkran jong ini pa jam nganga chutip ba ide reporter jong ka maupor wala kata ru ngam tip bisa be na maupor ngam tip kade kani ka jenglong jong i te ban ngala dari mangaru ngabe ku mikini ki temen ki ba klemdon ka jeng snothu na pantak ba desa ka wei pat ya ka shri simen kattu ka ja hapo ayu kaladon na kaniru ka jeng ka kane ka jing bu jong kini ki Voice of the People kala buru ya kane ka mat ba mdei shu ban ailat ya kita ki ban mau ban play kita ki cook cement la ne kita ki factory gum tu ini pa i klem kran kata yong ba le shalang kan ya kruet kumta ngong pa pp imat pla chong shit men phim tip ya kai ka ba ka bu kane ka Voice of the People Party ka kwa ba pensange no ya ban play kita ki kok thamai mo ai kan ya ka tu ban ya kata ki cement factory kumalong hapo siri cement barang ya ki menta te balai pa ini pa iklami hakane ban keren ya kata isngap jar balai ka kret ne situ ka slap ne klemlong ban mi
Keren kan ya kata ru PUE kata ka jing leben ke sarkar adu ki don ki balak sa ada ka tiargas kem turu ki kelung ki kena ki longkeme beli pija seno mi se ban keren ya kata pisu keren ban kersan do lap ya kan ka bamla long pi keren ya kata ka jing jenjar upai ba PUE ka jing kwa jong ka Voice of the People pi ka long ba umdan kam ban penmi thmai sho namar ka jing penmi thmai ka long ba ka jing betoy no umender ubawan ban khayi hang ne PUE ka to ka jing yakhi man chwa ka to ka por bagi yakhi gini ki trok kit simen ban pen kiwe ka dor ka jing cha nyon namar ka balik ka sarkar ne gini ki pro de ban kono yo no kale ka sarkar ka pen im tang ye gitu ki driver truk pat ki bakit ki ba kamai kini khilem em ki du nong dia kata rumlong ban yakhi ipa ye ija sa ka to ko por balik phimmi pa ye balik pidang le sum pidang le chagaro ne pidang le sum hapo garo kum kita ki bar khoj pa ye phi la kran bi palat ban mi social media kum pi ubriu ngangala ban tem ye phi phim dei shu ka por ta ka phim song thu te ya ka jing ya ka kawe ka jing recruitment jong ka DSC ma hapo uni upa ye udai na po west na lor ba udai na po west song thu upat ya ka tu ka jing long hapo ngan pen i ka ni ka video ngan pen i District Selection Committee led by President John Fisher Nong Siang. The KSU delegation highlighted concern regarding transparency and fairness in the recruitment process. The union presented 17 demands, including the requirement for well-qualified DSC members, installation of CCTV cameras in examination centers, elimination of personal interviews for lower-level posts, and publication of candidate marks. Senang alai sibun kini dunah di kejing tukam tunjam ber kejing dunah hati ini bara kena paling jongi minta sini lawan ban ai 20 points akannya 20 points dia di ber kejing dun kam ba ke DSC ke penrung dia ke kam tam ek ban tong ek nilai freh di kejing tukam kumpi member jo ke DSC di bandai di nokren ba la pule di graduate bla start di di kini political appointees kini ki khat jong kan ke sing masima makmang i kini senang ada sibun di jing dunah kejing ujing nam ber kejing jia bla jiang i kejing tukam lumba kini ki mengalam jo kini ki political appointees bagi la thong nak leng deputy commissioner laweng di beri bahasa thong kam interview te mentaru irawana bisi ba nde banai lat ku ki jingjia kin jab yang kin thong lendet thong ka jing interview ni thong ka jing deputy commissioner katnu ki seng balang kimi ban karpat ki le cho UDC ban request yu baka long fair ipa im tip ya gini ke berkhoj isu bangnya hangne isu kerngak kli hangne nganga bas no komik bala di ini pa ken kalong ba ipenya seriem ya kini ki tali ki mat jong kane ka Voice of the People Party ipenya seriem bat kata ka hukum ka jong Moses ngong ni pa nga perkat deliu ha fi kane nga perkat deliu ba kane namar ba ya kane ka kam ka bari ka kam politik boleh ulit pen seriem ya kita ki kam ki jong boleh ulit perseriem ya ki kam ki jong la ro ni pa ula sngo hok sange no ban mi keren be tangai ka Bible kumbang la mention hang ni aku tu video bal adab balai kan ban mi ban penseriam ya ka ni ka Bible bat gitu ki sipau ka kimat jing dawa jong no kilak ban long kino kilak ban long sipau lak ban long kendai lak ban long khatwei khatar te tang bayu sipau mot phila ngop na phila penseriam no kita ki jing dawa jong Moses kata kam lak ban long ba pin condemn nama ka jing kren ki jong pi ki pat ba kilak sengau lut barok kani ka jing yalam bakla ka jong uni uba umbyang syuk ka jing perkhat dia sakawai ka long ka ba ka bayadai bat ki nong hikai mo kata kapat ka ba ngangas ngau yong pe ngala apon ni kita ki arpusan ngot ki nong hikai te kita ki arpusan ngot ki nong hikai ki de ki bana ki ba komno le se ki de tang ki nong hikai ki ba shu hikai kelas A kelas B te hapok meklaya jongi ki don tang arpusan ngot se kita ki nong hikai jubab pa da pimi ha ka wei ka video ai jubab ya kane ngikwa ngikum ki pat ba de ngikwa la da pi kren biet kum ni pliban ai ro jubab hato hapo ka meklaya jongi don tang arpusan ngot se kita ki nong hikai ki ba pi pilapon ni pi tang kita ki arpusan ngot ti pi pon ya no te sapen syai kan la sngo sakawai pat perlok kani ka jing ka kamti mau ti siap ma kata ka kamti mau balai kani ka kawan ra kani mat sngo nganga sngo tenat namar ba ka kamti mau ti siap ka dei ka jing balai jong ki baduk nak kebantaban im ki beriu ki babla ki im barok kata ki im te balai kani ka Voice of the People Party kami ban keren ya kani kamat namar ba balai kani ka jing pen im jai ki baduk ki bam don kam don jam ki ti mau ki show mau kum to ka im ja nak to te la ki yo no kita ki
Kemo ong itu pa iej mo kita try kandau tigi mai te kan ni barak khoite shua ban bu kita ki machine da kam na ka sarkar em ban yo ya ka NOC na ka na UDC ne na kanu habyo em ya kata te pa iej balai phim study bha te balai phim study bha kini ke barak khoi la ka sarkar ka basian ka sarkar ka bastat ban pen em ya upai ba kamut ka ailat mde ban ailat kita ki machine ki barak khoi kinong ti mau kinong sok mau ki bun te ban ailat kita ki khnang ba kini em kenya ka jing balai jong ki yo ki im kata ini pa iej pa diong ba kata rai khandau kata bar khoi pa iej pi la chai ngam tip su pi la po cha krem ka nyamra yu ma pi kren bi je kini kai ngat condemn ya ka jing kren ka jong pi te sa bayadai bar katu ka mo ngang kren tulum ben kat sebalap ngan mat yu bet katu ka bayadai pa ulum pangdeng ipa iej ong la da kren ka sarkar kum tu la da kum tu nrei em minta pinja kren tak tien ka long kam se klem ki jing tho ki ba saki la pi pendu no tu lum pandeng banam sna project shu hang tu kemut de bandan ka jing tho kan klem ai ki jing tho tela sai hadin habut pilek biang pat nang lek buri pat menu ban ga jakta klem ka jing tho kata ru ka de ko pa ye pi da pi dan kam kan wan kushing hanga ma pa ye wan kushing hanga ngan hikai ye pi la da pidang kwa ami media pidang kwa ban pensai pi pila long jero pim long ro briu ba fit ban yu katu ka DSC ka kinong hikai ru ngaladap ta ka kendau ka siap ka sarkar ini pai biang isu tu ka Sri Semen mo ka Sri Semen bala shu de ki bon ki jaka ki ba ini pe jak tu ka ki ba bon ki benta ki ba ka sarkar kala ka kwa te bandi ha kita ki mender to da di no ha ki briu ki badai ki kasi ki jak benriu jongi ka biang wat la kata ru de ban te kendon ha kata ru komba de ban yo kam ki jak benriu ki jongi ipa i ru ikirsan ya kan ni ko pa ye ngong pi kan pa ye phim dan su phila don ka tu ka 4,000 ekar ka deu yong jong PM pi phim dan sim su ki khon jong pi ru kim dan kam su te bale tang na ka daw ka ba pi phim dan kam su kamut phin jon ben no ikini ki duk ki suk ki ba imja ki ba yu ki ba kamai ki briu ki ba duk bale phin su perkhat tang ki jing yo nong de pa ye pi phim pat long fit ngangong pi phim pat long fit ban kran ni kai ka ba ba na kran biang la da pi dang kran biang ngir minang ter biang ya pi kata ka de ka asuran ka jonga ya ki mender pa ye ka voice of the people ka bu ya kan ni ka ba de ban jurip bat be no ki mender ki ba syong basa be an pi tip kat no ki mender ha kan no kom kawan ha kan no to batai saya kata pi su munjur ya kata mut pi kwa ban kerta alang ban syong bat mender ha po ri khasi jongi pa ye pi syong tang hang tu em pi su ai khau siar ne pi su syong be tang hayeng tip ngam tip ya ka condition jong pi danga kandon ka wi ka singi ka banga ngahapwan hayeng jong pi ban introduce ya pi hakano ko kom PM ta le se don kam ya pi ban ya lam shaw hospital ru hap le na le se ka jingmu jing perkat pi kam biang su ki men der man ta ki rong tu na e ki rong tu ngi ki ba ngi be im sabar ngi wan ngi tip kalit kawan kan ya thu ipi kibun ke perlok ki baong yang penmi video chpang kane ka ba ki mender ke dei peleng hapo kana para hang tu ki force ki pulit ki ba penrung damdan kata ka ka ba yang ba hablei ban rung mau kata ka ki pensna ta hang tu tang 4 minit sim pisa kim tip ki video ki wan ki tang banyo pisa ki lap pensna ki tu ki kot kisla yo ban rung yo ban le chong kali kit ka ambulans ki video ki bam yo ban biang ki kot kisla kit ambulans khnang ban light na ka jing sha ayu nomor kit ka ambulans tela de nong pang nong yap met yap tekum kita ki prokot kilong ki ja ki don pe tang ba pi phim yo i pi su kren klumar ta sagawe par kani ka sapang ka ki khapot pe ki khapot phila yo i pe ya ki khapot ki ba yada na banta ka jing rung tu jong ki breu mata ki rung tu na ki khapot ki ba let's say ki don ki jaga piong ba kita ki BSF ki don kita ki prokot pla mention ha ka jing kren jong pi henda ki rung tu ki breu ki ada ka pisa ki rung tu ki tu ki nongap bang tu ki yo ka pisa ka sarkar kan kade ban kit klik kata kade ban pen khlanya kata ban check ban ai ka advice sampai jongki bakim dei ban rung tu hang tu kadang jeng tu piong bam don ta pe kitu ki kumha lapangap u asam u yo ban wan free chane sopo meklaya jongi ban wan thung ban rap u dang hagane ka video ka badang ngayu iba u chimsa jongi lej ai buram lej ayu badu u chimsa jong asam kini barok khoj pa ye nganong ya pi ka NPP ka MDA bat ka BJP ki me pher nga thrai phila yo i pa e ja ka jingja po Delhi
da phim pat yo iru da phim sung thu kaktin dakhar ngan sabatai pi kaktin hindi na kaktin hindi ngan sakon ngasan translate sa kaktin kasi khnang ba pi pin sung thu tina kata kadau perlok wat nge ya uni pa ej ka tarik ka balachai ka badai ban mi dei ban mi bet kum ki pat ba ki bas ngau don kata ka jing ngau khia na mata ka jaj ban riu na mata ka ri kini ki ek berkhot ki long ki mat ki babiang ba wat nge kini ki jing pensoi ki ba uni pa ej umi balai umi ngangan ong perlok ula tip ba lajan kisngi ula ki khore uni pa ej te umdai tong uni pa ej ula ki khore sa tu deputy chief minister uni ngau halang ula keren uturu balai umi kadai ka jing seir wang pedang wej ban kumtang ta kumbang pipi pej sapet kerpang ya ke video ka turu ula ki khore nomor balai kadon ka jing seir kadon ka jing ma upat ba unsami bat kerpat ba kipat ba kidai ban mi kibas pej ya ka ni ka video ka jong uni pa ej ngau ba ban kondam ya ka ni ka jing keren ka jong pa ej nomor upa ej ubiang hayeng lejong umi media ha ka ni ka kerta amtip ula yo bai dawai ne ula yo bai ai gum tu wahaban mi laradon ki isu ki bakta ba ki pat ba uni pa ej song khap kanap usong khap karajai uni pa ej usa ha ulum mersiang amdai thana po noston ru ki don ki perlok ki ba ong yanga ba udai briu ba kham syutia tam na ki ba syutia dong syutia kam de uriu kai na preng ki rukai to ya kata ngam tip mo ngam tip ulong kum no te ai tang ba phi ki perlok wat ngai ya uni mi lada kano ke isu ke balong ke barit na ke baheru mi na kamta ka jing ba nginya kran nginya mi benya kersan nginya kata kabadan kam ke sarkar ka ban rai kata bat ka ban ai ka conclusion jong sarkar kan le kam no kadon kam wat ong ba ka jing mi jong phi kan long ka basap ai ndrei na kamta ka jaj ban riu na ta ka jing ba jong ki khun ki ti ki bala ki ban sawan hadian kadai kata ka jing ba ngang kersan ya kan ni to khule shibon ya kan ni ka video to ngan pen kut no khule shibon ni pi baro